Nakabenta ki perlok ki bakwa ban prindor haga sopti dakadur jongpi hi lane dak kerteng YouTube channel jongpi lane ki nogino kidur ki ba pi tenat pilapan phone hau new number kendai lai brew rasau san nyau lai ar bat on poi hado ke jakasa jongpi Kublai bi ki perlok ki ba jus ngutenat ban snapi ki video ki bang aji kai pi hakani ka YouTube channel te sai sin pat ngap tiang su bhai pi shakani ka YouTube channel ka barang thamai te kerpat pi ban I like but share but subscribe dia kani ka video but kan longru ka jing ai men sim nyuk pi nga bangan sna ban kam penmi sibon ki video ki bang aji kai pi nang ni khmat but kumba pila jukursani nga ki por ki snem ki bala lino ada pi sai sin pat ban ni kersan biang khnang ba mangaru ngan yedon ringkat bat pi bangan snai kum ki video nak benta jong pi perlok ki bompat nang ki bompat tip te perlok klem da pas slam ki kapor aning ini page ya kan ka trick ya kini ki artli ki tips bar ki trick ki bang kai pi ha kan ka video la ban penun kami kini ki trick ha ka WhatsApp ningkong ning shop app pila ban late na po Play Store pila ban check ki ka WhatsApp jong pi la kapan ban update la ni kam klem pan update ka so ai be open di pila ban check ha po Play Store jong pi da ka pi sai WhatsApp di page hang ni kala tho bai open te enda pila open ya ka WhatsApp jong pi pila ban le ya ka trick badang mi thmai minta kalong babes ma nak benta jong pi perlok bedon kam ban sen ki document ban sen ki dur kidar ha ki perlok jong pi kan long ru ka basuk ya pi ban penun kam ya kan ka trick tele bentang ni page subun kusa kan ka trick kam nak benta jong pi ki perlok ki ban ki document ki ban ki dur kidar ha ki perlok jong pi kan ni rap hai pi te perlok hang ni bangan try kan ka trick ka pila ban bot ha kano ko WhatsApp chat jong pi le how no perlok jong pi ba pi kwa ban sen ni ki dur ni kwa ban sen ni ki document pila ban yon hauta perlok jong pi ba pi kwa ban sen ni ki dur ni ki document tengah hang ni ngan sen bai holiday ngan sen hau nu number jong ai ti subun sangan sim ka wei ka dur ni ban ngan sen ha kane ka number ni ka wei ka dur ti ka ba pi de ban tip bat ka ba pila ban yo jing mentoy na kani ka trick ka dai na nu HD lada pila de ban update di WhatsApp jong pi kala don kani ka HD hang ne pi kani ka HD pila nyon HD photo quality kamut ka jing sai jong gadur ka jing clear jong gadur jong pi te hang ne piat khnang ba gadur jong pi kan long clear pila ban ai high quality sanyon high quality sanyon sen bat gadur jong pi kan sa clear enda kala poi how to perlok jong pi kene gadur ke bangasan ke di high quality kene ke wei kan yarap pi ki perlok ki bakwa ban tip bat ki bakwa banang ya ke WhatsApp te sa ke wei ke trick ke bang kwa ban hikai pi kalong ba nak benta jong pi ki perlok ki bom kwa ba ki perlok jong pi la ki ba hing hasam jong pi la ni kino ki perlok jong pi ki bat yak mobile jong pi ki ba pli yak WhatsApp ba kinyo i ya ki text chat jong pi pia text bat no tikamut kala ban try kam kane ka trick da ka ba penun kam ban lock ya kane ka chat jong uprok jong pi lane jong iba ie jong pi lane jong isamla jong pi khnang ba ki wei kimnon la ban lorni ya ka personal jong pi ti nyon ha kane ka number te perlok hang ni pila ban nyon ha kane ka kerteng ka ba fisif nyon hang ni bat pinlap ya kane ka option ba thok ni chat lock enda pila nyon ha kane ka chat lock turn on bat penun kam da fingerprint I okay bat penun kam fingerprint tihang ni ngala de ban lock ya kane ka profile ya kane ka banga chat tepe hang ni pimi issue ya ka tu ka message tang da pitan hajrong pi kene beto lock chat pila banyen ni lock chat hading tapat pila ban open do pin la pi tip yu pin la ki tip yu pin jong pi la ki blok jong pi ki tip yu pin bo pi khang kamut kila ken la kim tip kamut kimla te la pila ban yusru ling ba fingerprint yang ni ngan use fingerprint
bat kini ke lock kalau open bat automatically pila ni yang ni ya kaneka profile ne ya kaneka number kejong pi ba pia text ba no pia chats ba no di tangan ni perlu ka video cunga menta kas ngingin saya nangi peteng nang nismat kenang ba ma piru pinyo sibun ki kai pila ban share gini ke video pila ban subscribe kenang ba nang la penmi video tmai kala ban one message hakapon jong pi te kublai sibun